Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kidikot jong ka henyo trip youth council hapo gajing lamu ba Robert June Kharjarin mentakasngi ka pratrik unailar arajar arpulai kilalaj ban yakendo bat IT de gajing tho ho menteri ketanat puli puthi ke jela rakam is sangma halor ka jingdawa ban bu no ya ka school ba lajong lani ka New State University hapo Shillong ban don da ka no gajing pentrikam ka ban pej halor ka jingkiu dor ka by school ni ka by puli kaseng kala dawaru na umentri ba katanat kadai ban ajing arab jiki college ba pher ban bu jiki center to examine kuet hapo kejela ban wanra jiki subject aptitude but logical reasoning hagi school but kamat ka bakhadu ba kaseng kala ra hau te umentri ka long ba ka sarkar kadai ban shimkhia halor ka jingsha khata jongki arspa angut tam ki samla puli na po kejela meghalaya hagi jingjia hamanipur Jinga kenduk jongi ka seng mentaya u education minister kalong halor ki katu kani ki mat badon kam nabta ban kentiu ya ka puli ka puthi ha ka jalahi ro hoi ka mat ka banikong ka bang nakaliang ka seng nila aida ka jingtho menta ka si kalong ba bandon no ya ka state university sakawai hapo anong ba salong ya kani ka kam nakaliang jong u menteri jong ketanat puli puthi ula ong yangi ba kani ka kam kadang don ha ka level bo unya keren bat chief minister bat kum juru bat ka cabinet namar ba uong ba ha kaliang ga jing yo i jong uru kum bru shibet ka idon kam don sa ka ka university ka benta ka baar ka ba mengingi la dawa na kaliang jong education minister kalong ba kumba fitip ka mekhlia menta kala don ya ka Wei ka university ke bagi khot ka Captain Williamson Sangma University hang te yopo nong ba tura tangba hadu menta kan ni ka university ka khlem trikam nila dawa na kaliang jong education minister ban pentrikam no woodwood ya kan ni ka university bakan yat na syakmat bat ha juga pon nila dawa ba haba pentrikam ka di bendon ka kampus apo kasih jenti hill region no beli kan pensuk kumbalong ya ke embus kumba POE ba ka embus ka headquarter ka dan turah dari ka regional office ka dan Selong di kumjuru ngingi kwa ya kan ka university jong ka jela ba ka off campus lani ka way na ki branch lani ka campus ka jong ka lani ka office ka di bendon hapo no ba Selong di na kaliang jong u education minister ula keren sayangi ba ya kan ka kampun sale kemut ka Captain Williamson Sangma University Selong campus kan don but ulaya thu ru yangi ba ka next academic session kemutlah hajar pusau session kani ke university kan sa sedang berrekam laong bagajing penkre ban thung UVC bat ya ki PVC ki pro VC kin ka proses menta kali ya khmat bat ula ayangi kata ka assurance bat kena bah ka senem ke banwan uang ba unsa kin sa penrekam no ya kani ke university bat ka selong ru kan don ya kata kampus lah kejong halor kani ke university ka bentak ka baar ka bang nilai keren kam bunpor bat ka bakam don kam hakani ga jinga kendu ka jongi kalong ba kumba POE hakini ki singi ki ba menta ka school fees lani kita ki by school lani ki by college by university lani kini ki fee structure lada pin page ya ki private school lani ya kini ki government aided ro ka fees kalong ka bahe adu kata but kadon ka gap ka jinga pher ka ba jur ba ha padeng ki government aided school and ki government aided colleges but kini ki government but ki private but kum juru kadon ka jinga pher ka ba ye jangai ba but kini ki fully government institution but kani ka jing kiu ba jong ka fees ha ki jaka puli ko pher kalong ka ke balak ta ba ya ki samla puli but ya ki kimik pa ti nakaliang jong kaseng nila dawa ba kala don kam no ban regulate ya kini ki fee da sarkar kam tam ya ki government aided institution but ya ki non government aided institution and ya ki private school no boleh lada pipek ha ki wei ki jala kum ka Gujarat ka Assam bat ki wei ki jala kini ki jala ki lawan ra da ka an ban regulate ya kini ki fees ki sna ya ka commission but don kanu ka school ka bala ban penkiu la ni ban bu ya ka fee klem ka approval jong ka commission ti kani kalalong ka badon kam ha ka jala ka jongi no bling langsung thu kalong ba ka jing thmu jong ki bobun ki college ban ya chakmat ya kani pi
kan sa di kawe na ki daw ba kan sa kiu ka fees haki jaka puli ko per ti nakaliang jong kaseng nila dawa but nakaliang jong education minister hak markmat jong ihi uang ba un sa shimkia ya kan kam ula phone ya ki officer ki jong ki ban study ya ka comparison study ban le ya kan ka jing kiu ba jong ka puli ka puti nama beli kan ka kata hadu kata ya hilong sem ki babun ka drop out kan itu hi ka ni ka jing kiu than ka jing puli ka dor ka di ka wei na ka jing kiu jong ka drop out ka jing duk ru kan ka di ka wei ka ba wanra ya ban pen asatin ya ki khun samla ki jongi ha ka ni puli ki bon ki mi ki pam ta ki sim ki loan ki ba per ya kan ni ti ya kan ni na kali minister ula kular ni ba un sa sim khia kan kam nang ba kan ni ka jing e kanom jiala ni kanom don su aka jela ka jongi ki wei ki mat ki ba nilai keren kalong ba sarkar kan ai jingerap ya ki college ki ba per nama boleh lada ka sarkar kam la banerap kini ki college ki ba per kin sem jing e ba ha ka ban pentri kam khamtam na ka jing don lani khamtam na ka jing thmu ban pentri kam ya ke NEP menta nakaliang jong education minister ula inform yang ba sarkar kan sa sanction sa kumba arkusau lani arkusan ki sanction post haki college kum ki community college bat ki wei ki college ki additional post u ladap ongru ba hoj unomla na se ban yarap ya barok ki college haju upor ri unsa kin sale da ka kanja face system na mobile klem ka jing yarap jong college ni thu ki klem ka jing yarap jong sarkar ki college kan sem jing e ba ban ia cakapan buat kini kam nila dawaru nak liang jong kaseng bandon ye kini ki CUET center hak jala kumba POE ki samla ki jongi ki batho ye kini ki CUET exam khamtam ki ba apply ya ka master degree ki yo ki habandit sabar ki habandit sha ki wei ki jala bat ka tu ga jing yo jing te pro ka dei sisngi asngi shwa ki salet itu jala tikani kalau bu jing e ti bila keren bala da kumdo hoj ni suggest ba la da kumdo kan bha bakin don haman ki district ti henry nakaliang jong minister ula pentip yang i buang ba haka next academic session ka bomut house number 1 kami clear kan sayo south league center artli hasolong ka wei ni hu bat ka wei ka jaka ka wei ha jowai bat ka wei tura ti nakaliang jong kaseng ni singopan ai play ya sarkar ka ba la menteri stop ban wanra ya kini ki center bantho ya ka CUET exam no beli kan ni kalong badon kam kata ki wei ki mat ki bangi la keren kalong ba kumba phi pej menta la da phi le what admission la ni la da phi le apply kam haki competitive exam la ni phi what ya kino ki jaka banrung haki school bat ki college haba gilet ya kini ki entran lani haki balet haki ni ki competitive exam kawai na ki subject ka ba shagwan haki exam kadi kini ka aptitude bat ka logical reasoning bat ki student ki jongi ki sayathu yangi ba ki subject e ba ban le ya kini ki aptitude bat ki logical reasoning test but kane ka jing e ka pelong ye ki student ki jongi bandu admission la ni ban fail ye kini competitive exam na khaliang jo kaseng ni laban kia bakala don kam ye ka sarkar mata ban wanra ye ka aptitude and logical reasoning hadu ki school level kau boleh ladang ni wanra ye kani ki exam hadu ki school level ye kani ki subject hadu ki school level ngila lo ba pen kre lupa ye ki student ki jongi bakin pass ye kini ki exam ki but kawai na ki jing mentoi jong kini ki test ka aptitude bat ka logical reasoning kalong ba entip lupa ya ka sub jom ki kena nadu dangret laki don sub ha kai kala bandi ki don sub ka mathematics ne ha ka literature la ne ha ka law la ne ha ka political science la ne ha ka no penta tila da kila tip lupa ya ka sub ka sub ki banjet ki subject ha ki higher courses let's say indala pass class 12 kan sub ki banjet ki strip ki jong ki obli kila develop lupa ya kata ka jisu thu halot ni kam ti nakaliang jong ka seng ngin sa ajing mut ru ya kani sya ka education commission
ia ka badang shu set up no beli kan ni kolong ka badon kam tu kata nam ta ka jing mentoi jong ki student ke jongi kamat ka ba khadu du ka bang nilai keren ka de nam ta ba ka sarkar kan intervene ya ka jing syakta jong kumba arspa ngutam ki samla puli napo ka jalam khli hanti ya po Manipur kumo POE ke jingjia po Manipur ka kumba kalong menta kat nang mi isni kam ngim yoi ba ka don kata ka improvement ki ngilayo jing tip na ki samla puli bat na ki kimi pa ba menta ki shule offline online classes but ki don ru ki boleh puli haki la shu set ki kum ajir kimla ban mi na ki kampus ki jongki ki haban sulit betang na jaka puli ha ki school ki jongki bat ka the stop bahaya ka ya ka puli ki ki don ru ki bahadu mata ki not ya ka ban lej cha Manipur ban lej puli ban lej tengi ki jing puli ki jongki ngila keren ya kane bat nakaliang education minister ula pentip yang iba nakal bakane ke involve Shibun ki factors. Namo bling an ainuk saya pi kolong ba. Lada ki la pendep ya ka second semester le se hapo Manipur University. Bakin lek Sakawai University nakaliang ka Manipur University le se ki haban ai ki kenja NOC. Ya gitu ki grade baki la de pass pa. Namo bling lada ula dep third semester. Un lek Sakawai University lada ka katuga University le se na Manipur kem ai ya ka clearance mo kan bu jing ya. Tikaniru ka involve ya ka home department but ki department. Thì nakaliang jung wong ba sarkar kala dep sim khia lupa ya kan kam ban mentaru nakaliang menteri wong ba wong ba dan meeting bat ki minister jong ka union government ban keren ya kan no boleh ki don ki kosis ke bangila ban wan ra hang ne ke bagi stream le se kan hu kala ban accommodate ki don ki kosis ke bang ngim dan hang ne ban wan ra hang ne kemut ke government ka hap negotiate ki wei ki university sya ka wei ki celah ban penrung ki student ki jongi ti hau beri bakani uang ba nakaliang menteri rang ba udan kata ka jing penbet bagi menteri ke badai hantai po nang ba dali bat ni khmit nanti ba sarkar kan sim khia ya kan jing kendu jing jong ki samla ki puli ki jongi ki ba puli hantai po nang ba Imphal ba de ki wei ki jaka po Manipur nomor kompetitif ki don Shibun ba ki jaka puli ki ba ki student na po makilia ki lek puli sa Manipur tilada ka situation kam improve lada kimyo la don puli kan sakta ha ya ka career ke jong samla puli ber ni kimil nanti ba sarkar kan sim khia ne kam khnang ba kanom don kanu kono ka jingthut adina bun bede education minister agree in principle ya ne agree in principle uang ba ho ka la don kam ya ka sarkar ban step in ya kane kumbang ong phi ba menehi hakmat jongi ula phone ya ki officer ban le ya ka comparative study ka gap ka ba ya phera padang ka government but ki government aided but ki private institution di ula phale ya ka comparative study but ka government ka di ban step in namble hakaleng jong kari India ki state government ki ba phero ki la step in ya kane ka kam kani ka kam kalau poi sadu sa sunkut du la da pi follow up berbuat kaying ke syari bahakli du jong kari India ru kala ayak ta karai ba ka government kala ban regulate ki fees kumbang ong phi ki don Shibun ki jala ki bala set up ki commission ki bo fair ban regulate ni ki fees ki regulate kumno ki sna ya ka commission but ka wei ka school la ni ka college and university haswa ba kin sim ya ki fees ki haban yo ka approval na kata ka commission but ka commission kan ay approval tang lada ka biang ka justification beli pihak kiu ti kum kini ngila don kam ka jela ka jongi but ngila ban le ya kane tang lada ngiwan ra ya ki appropriate legislation na ni da ka aj nomla ban su ong sim ta kata no beli haban ra da ka aj klem ka aj pinomla ban wan ra regulation ti nakaliang jong agree in principle but ula dam ong ngi ba un sa sim khia na kam but nakaliang ka sengin sa follow up bahaya kane no beli kani kalakta sikadi ya ka puli ka puthi kalakta sikadi ya ka yo ka kot jong ki kimi ka pa ka celak jong